Naka bentaka Good News TV sa season 4 nga pediang sungubhay pi baro sa kanila Bible study. Kani de ka bentaka basaw jo kanila Bible study ka ba ngayo rengkat bat nga. Ti naka bentaka kitu ki bam pat yo lan pin pat yo pen ye kitu ki lai teli ki bentaka ba sakman nga kerpat pin pej syai kitu ru kenang ba kani ka bang ye keren matak singikan khamsyai pila ban khamsu thu bat buddin terter ya ki ei ki bang ye keren. Hakini ki lai teli ki bentaka ba sakman ngila e keren nadu kajing penlong kajing thau kajong blei yo brio baningkong. Bangila e pej kamut ayu haba ong butu brio baningkong udon ya ka dur ba kajing seriem yo blei. Bangila kham ya ple jingmut ban pej ya kajing seriem jong tu brio baningkong ba u blei ha kajing de kajing long ki jong u we seriem ba u blei. Hadian kata ngila pej kumnu tu brio u hap na ka pop. Bat ngiyo I kumnu bawat kijing long jong uru lan itu ka dur ka budon ka jing seriem ba u blei ka sniu dur no. Ba kata ka pau syai kedar wat haba sipararu hadian bala hap na ubrio kami kitu ka jing peniap sipara. Kamut ha jaka ka jing iet kami ka jing isi kami ka jing bitar shla kami ka jing bisni bat kum ta terter kum mangila ekran hiti ki Bible study ki bladep ya ki banganum da ong issue menta. Ba hadian kata ngi pej kumnu ba ka tu ka dur ka plas new dur ngeyo pateng na ka pateng si ka wei pat ba kumnu ka pop kum ka Bible ka hikai ling ba wei brio kum Adam ka rung si ka perthai bat ngila epej ru kumnu ba mangi baro kum ka Bible ka hikai nala ka tenrai ke jinglong tenrai jong hi ngila kelalong kinong pop bat namar kata ngiyo ru ka bainong ka pop ka ba Bible ka ong ka bainong ka pop ka ke jingyam ba ngila epej ka jingyap ka wei ngiyong ka tu ka jingyap jong ka met physical death ngi baro ngi sayap ublei ula ong na do to ka por ban kong yu brio hakata ka sngi ba me bam no nu so da ba yap men yap shisha te kata de ka jingyap ka wei pa ong ka jingyap ka ba kan jaman sim ka jing penia khlat no blei ka jingyap ha ka jing de ki e ki be de bu blei ten re ka ba khamsir ke ba ap ngi ke de ka jingyap ka ba bom jukut ngila e pe ya ka taru na ka Bible ba ong ka pung ka ding ka jingyap ka ba ar ka jing kordit ka ba bom jukut jingyap ka ba ar ka pung ka ding ka ba ka Bible ka ong te hak ba kut joka Bible study ka tu ka benta ka balai ngi pej ba baro ngi long kinong pop ngi ha ba ka pop bangi I tu ki so joka pop ti menta ngi ne pej nang ni khmat menta ba kani ka tayo ka banwan ya ka jing iPad ka jong blei ya ka ta ka bo brio la do no wa ne ka tu ka dur ka bo brio la do no ba ka ta de ka jing thmu ka jong blei tinga kwa hakani ka por bangan sedang na ka mapuli ka we ka dukhan kata kalong na ka sithi sya kinong rom kalenong ka ba pra ngan puli ka dukhat ka ba ar pho khandai ka ongum ni namar ya ki ba ula ithu lupa ula thmu luparu banlong ki ba sidur ken ba ka dur ka jong khun jong u piu blei abola jed ingi da ka jing tip lepa ka jing ithu lepa ka jong blei ka ba mayan ka ba phlae ka jing thmu ka jong blei hang ni ka ong syai kadar ka long ban penlong yengi ban penlong kita kumno ki ba sidur ken bat ka dur ka jong khun jong u penda pe ka syai ba ha ka Bible phareng ka ong ban long conform to the image of his son conform ban ya dei dur ban long kum ka dur ka jong Jesus Christ te kata de ka jang kwa ka jong blei ka jing thmu ka jong blai ban penlong ingi sidur ba ka dur ka jong Jesus Christ kamot daong da kumwai ka tu ka bangin yo biang ka tu ka jinge seriem ba blai ka jinglong nama ka jinglong jong blai ka paulut ha u Jesus Christ uwan ban pen pau ka jinglong ka jong blai ngi yo I hu Jesus kamot ban penlong ingi ru blai kwa kum u Jesus Christ ti ka ni ka dei ka jing thmu ka jong blai ba ka sedang na ka jingkha ka batmai ka jingkha ka ba arsin bana ka taka daw kwa bangini kren nang ni sakmat ya ka ni ka jingkha ka batmai ka jingkha ka ba arsin tang ba bong ka jingkha ba kha kamlong bala long purano ha ka jing ha ki ek baro ngan anuksa ko ma ka jingkha ka do ka snamru na do por ba kham dei biti khlung ila shulong rangba ila tip lut ila nang lut ila balong ila long matured henrei ka ka jingkha ka jing sedang
ba iti klung ide ban san hadu bin poi sya ke jinglong rangba tingin sa i ba ke jingkha ka ba thamai ke jingkha ka ba ka jaman sim ke jingkha ka ba arsin ru kalong ta mde bala kharsin la long janai lut ke ibaro rei nginang san nang san ngi groru ha ke jing im ka ba ke kristan bat namar kata ngasi ongkom ni kristan ba san manang san kemut nang khamya seriem ukris nang penkela doringi syaka dor ke jong kris kumang si ruai tu ke jing ruai ai jing bahabriu jisu an ihanga ngisi ruai ro ka jing ruai jung yau jisu aban seriem kata de ke jing thmu ke jong blai lingba ka jing kha ka thamai kata de ke jing sedang ngin haban san begin poi kamut nang seriem ukris na kata ka daw nge bagi jing duai jong kristan hi ke de ban long kumni danga khim tam step ngadi ben duai try rap ba mentaka singingan khamya seriem yu jisu bani ka balong mennin khibyang ka singi rap mentaka singi ngan khamya seriem yu jisu bani ka balong mennin kita kristan banang san nang san te tong kwa ngine phai menta sya ka ni ka jingkha ka thamai na nang ni ka sedang okay ka jingpen kela nang kela ka de ka process of transformation nang kela nang seriem ukris te ka sedang na ka jingkha ka ba thamai tiban poi seta ko ngine pe hina ka jinge kren ka jong jisu bat Nicodemus na de jisu ba sedang ning kong ban kren chipang ka jingkha ka ba thamai ling ka jingkha ka ba arsin tengine phai bat ngale pi bible pi pe plate ki bible jong pi gospel Yohanes kin sedang kalau ba lain du kat khat ka ning kong ini ter kat bengi dep bat ngin sa beteng sa ka we ka tayo ka banwan ka ongkom ni kat khat ka ning kong gospel Yohanes kalau ba lain kat khat ka ning kong te la don ubreu ubana ki Pharisi uba kerteng Nicodemus unong sensyar jong ki jiu hakane kat khat ka ning kong kay thu ingi sapang uni ubreu uba kerteng Nicodemus kong bana ka khot ka baning kong itip artli ki sapang Nicodemus ka baning kong kay thu ingi kong udai uba na ki Pharisi ka baar ngitip udai unong sensyar jong ki jiu pikini ki Pharisi kadi ka kan hun jong kita ki breu kita ki por jong Jesus Christ ki bas ngau ladi ki de ki bala pen kerpang bha namar ki de ki ba bat perking bha ye ki hukum Moses kia le ban bat perking bha ban hikai ki wei ruban le kamta bat ki nyau bagi ki nong pop ki ba khra ki ba pen khen ye ki hukum wat i hukum ibaret ro te haka jing nyau jong ki breu bat haka jing nyau jong ki ala diru ki sngo bagi ki breu ki ba bha ki ba hok le sing ina banong to ko the best people hapo kata ri ki ki Pharisi ki ba bat perking ba ki hukum ki le kan bala ban bat lo di hukum baro khat ban hikai ki wei kum jo Nicodemus udai na kata kan hon ubah ka jing pe jing kibreu la biang na rong sedong janai ha ka jing de bi hukum ubah hok bo biang na rong sedong ka ba ar pa ngitip udai nong sensyar jigi jiu kam udai breu badan buram ba Nicodemus nong sensyar jigi jiu hang ni kamut udai udu khat jong kata ka dorbar ka ba khli du kata ka po jigi jiu yang ka Sanhedrin wat tang ban yo ban long khot hang ta de ki brio ki ba krau ki dan buram ki start na kata ka daw ngi sngos thu bo Nicodemus kum unong sensyar udu khot jang Sanhedrin kalau ka council ka ba khli do jagi jiu namar ka taw de brio badan buram piso to abu yan mu sharum seneng ki bri ki pet de ka buram mi kum riu start unong sensyar ba ka jo ka por u brio ba hok ba biang ubam pen khen hukum RUM na dong sadong ha ka jingi dei bag hukum uta de Nicodemus ngitip na ka khot ka baningkong tengah poi ka khot ka ba ar ka ongkom ni une ka Nicodemus ulawan hau Jisu men med bat ula ong ha ukun ong hikai ngitip ba melong uno hikai ubalawan na ublei namar omdan ubala ban le ikniki kamba yak ba mele lemda ublei ulong ringkat bat me kadi ka khot ka ba ar ka ithu ingi bu Nicodemus wan syau Jisu men met te kanir ka pen perkhat ingi bale Nicodemus ujiet ban wan syau Jisu men met ka wei nga perkhat ka la ban long ba da kwa bandon ba Ibreu bakin i ki pat ba bole ya kendo yo Jisu ka daw ka long itip ba ki por
ki Pharisi ki isi bhai Jisu ki sure ni Jisu but barabar pen siam ki gospel pen puli ki wat dong ki wat dau bhai Jisu te Nicodemus kum Pharisi lesi kwa bane tengkhu ki we ki parlok Pharisi ka are unia kum nu le chu Jisu nama ki ibenyu Jisu kat unong sensyar jo ki jiu kat Pharisi kum nu le chu Jisu lesi kan sami kinu ki je tengkhu bat ki para Pharisi kata kala banong ka we ba ujiet menmiet banum dan bai i ten re ka we pat nga perkhat kala banong ru Nicodemus ujiet menmiet kala banong ukwa banio kham kluit kapor khambun kapor bani keren bu Jisu lesi udan ki ki bari ki ba usngu thu tau Jisu bala banong ke jubab ye kita ki jingkli ki budan tiena mar kata usngu thu mensngi kala ba bani opor pat ba ubasia boy ubasia lumbet kat sebole Jisu ba bani kenduk bani keren banong ke jing keren ke banong marmet ke banong private badu takadaw kala banong ujiet menmiet tien re tang imtim ke ka daw tang ba ke jing sisya kalong ba ujiet ke por menmiet bon le ye kendo badu Jisu Kris tenang tahang ni ke ju hi ke dekat ke baar ke thu ingi ba u Nicodemus ulong ngila banong ulong impress ba ka shan bhai yo i ba ka bat bhai ke jimut perkhat ke jong u namar bu yo i ki kamba ki bu Jisu le pi ka syai ba ka jing ong ju address yu Jisu kum ne ula bu le ko nong hikai ko rabi ki babun ki bri to ka por ki pediang yu Jisu bu de rabi kum unong hikai ju ki jiu Nicodemus u pediang yu Jisu kum rabi ko nong hikai ong itip melong no ble balai te ong lemda de no ble menum la le kini ki kamba ulong impress ula syon kala ring bhai ki jumut perkhat jong dakai de kini kamba ki bu Jisu le ong nama ngitip melong no ble ong mdan bala ban le kini kamba ikba mele lemda ble ulong ringkat badu ti kani kadang de kal no ka balai dang pe ki benta ki ba khmat empat dadon ha jing sibun ki kamba ten re ka wei nga nget ka bala syon bai Nicodemus iman kala made ki tu ke kamba akal nong ka baar pikma kal nong baar ka dong ke kamba ka bau Jisu penkela ya ka syakawan ha tu ka yeng ke jing khawai song kurim ke badan po kana Galilea mdon wansyo kawan kita ke benta ke badan kam ke jing khawai ji jun de ka lut kensan kawan kala de manon ra ke jing ja burom ke jing le ra ni tu kalong yeng rebu Jisu dan hangta wadaka umru pen kelawan ba hadien be ke di itu ka ke jing sia ke bau Jisu la pen kelas kawan mariamat suthu kada ya perbak lebak ba tu kawan ke bekimat nengkong hadu bau tu nong sensia ke jing khawai ong balai ong utrai ma ai ke ni ka ba batam hadu menta ki ai ka ba batam ni ko me pa hadien du ma ai ka ba batam mariamat langsung thu ke jing per re kim chim tip ba de ka tamau Jisu pen kela syakawan da ketu ke kamba sule kamba siklemat ke kela su the ang tu ke ong tong la kela te le se kata de ka we ke bakta bhayu Nicodemus yu Jisu ulong kumni pen kela wade ke ru syakawan ke babang ke ba mariamat la su thu ke jinge per ke bangan ong e pi ke jing sakai pen iru ke dur ke jong ubrio ka brio kan ki bela yo amat ke jing kta ke jong blai ke jing penkela ke jong Jisu Maria mat la su thu ke jing im ki bri ki bakum kita pinai kendu ki bri ke la amat ke jing kha ke thmai ka kamba ke jing thau thmai ke jong blai ke jing im ki mare kendu la su thu pi ke jing long ki ba pher bak bak ke jing im ka ba bang namar ban ya ke tu ka ba syule hi la di chu excited la jing persyang la jong kala mereka wan ke ba bha ka no ka ba kisna ki bri ka ha ke jing persyang la di kamlong ru ma be nu jor ka jing im ka pada pen kelau blai da mat ka kamba ka jing thau thmai ka jong blai kata de ka wei ka bengi inang ni bat Nicodemus ma ulong impress bai ka taru ti kala banong udon hapo ka do nut ka jong u ki ki jing keli dan ka jing sliang ka ni ka do nut ka ba syapo ka jong Nicodemus ki bau su thu di tau Jisu bala ban pen penja kita ka jing sliang ka jing terang ka jing dan kam juga da nut ka basyapo but what la ulong ka jing syau Pharisi ba biang ba jana ka jing pe jing brio
hai jing thau na kaliang ke pendep ik hukum hari udon ya ke ju hi ke jing don kam ka do nut ke ba sepo kum ba don kam ke tu ke kenthai nong Samaria ke bang pulih kal nong ka babut kal nong ka basau don kam ya ka jo ke jing im ka banum sliang shu lanu ti imat na kata ka daw Nicodemus usuthu ba di tau Jisu balaban ai kata ba kum tau li wat yu Jisu wan ha ka por men mit udon kam usuthu ya ka jing pen gela ka bana syadu ka do nut ka bana syapo bana kata ka daw wan chu Jisu men mit ka dekhot ka balai u Jisu ulaya thu ba ula ong hu pe Nicodemus 4 kali ke eru urang su ong yu Jisu ngetip melong no hikai bawan no blai mdan bala ban le ki kamba lem dau blai long rengkat markum tahe de Jisu hi baong yu Nicodemus uang kum no Jisu u Jisu la thu hau uang shisha nga ong hame lem da khapat yo briu umla ban yo i ya ka hima ka jong blai u de Jisu ba keren u ba ong wat u Nicodemus 4 kali ngau Jisu tip ba kata de ka badan kam tam ha ka jing im ka jong Nicodemus kita ki jing bat jong ka hukum kita ki hok jong kinum la ai ban pen im yu Nicodemus ka ai ka bau Nicodemus u don kam ban yo ka de ka jing kha ka ba arsin ka jing kha ka ba thamai de nak ta ka daw Jisu poi bet cha ka ta ka bau don kam tam Nicodemus ban mentau so ong Jisu u shisha nga ong hame pa penda pet ya ka tin shisha kan man bau Jisu ong ya ni shisha tapi pule sepet ba ka ba mi ka jingkren ka babut nang tadi ka badan kam bha neka statement ka babut ka di ka badan kam pe kum ka nuksa bu Jisu uang kum ni sisen ong shisha ngong api ka pen sayo i ya ka beneng bala ple badi ki angel ublei baki ya kiyo baki ya hiar ho kunu brio pikan mah ka we pa ka bentau Jisu ong no shisha ngong api ba ka ubreu baro ubayo sngew ya ka tin jonga bad ubang nget ho to bala pha nga udon ka jing im bam jukut bat unom wan hap sa ka jing penrem rei ulalat siliang na ka jing yap sa ka jing im hagawe ka por po ong shisha nga ong happy kai bau breu baro ubayai le ka pop ulong marau jo ka pop ti man ba phiyo i ni shisha pen pe ka statement ka babut ka di ka badan kamba mentah ka jing de bu Nicodemus ru u Jisu ong ta ong shisha kai kata Nicodemus kani ka di ka badan kam ka badan kam tam kai kata limda khapat yo breu umla ban yo i ya ka hima ka jong le limda khapat pen pe don ki Bible ki bang accept a man be born again accept ki don ki Bible nga pe ka translation ko unless a man tingis ngo thu na ka jimot hang ni ro limda ka umdan da ka wepan uji sulam Nicodemus ka jing bat per king jome ki hukum ki hok ki jome bar khoy hot kalong ka ba dei ba men le ka biang men le kita bar khoy men le kho tang ba kim biang kita Nicodemus ka ai ka ba don kam tam ka ba mem bit bando kata de ka jing kha ka ba thamai so limda but accept la unless ka ai kata limda khapat yu breu la ban yu i ya ka hima ka jong blei ka khot ka ba sao u Nicodemus u ong hau kumnu la ban khayo breu habau la temen ula ban sut pat cha ka kpo ka kemi jong u ban khayo dau Jisu kren pa kata ka jingkha ban de ban kha pat yo breu u Nicodemus i kumbau la ngo klumar bat u ong kata ka jingkli kumnu kala ban long kenrat kumta ubri bla temen le se kumanga la ban Nicodemus mai la dia nam tip kat nu ka karta ju hari kat ud khot jang Sanhedrin la de ban long riu rang ba hi tu kat manga kumni la rang ba la temen ngadang la ban rung se ka po je ka kemi ban khapan ha ka jing sisya kata ka de ka bu Nicodemus Ukraine pa ka jing kha ka ka do ka ni ka jing kha ka ka snam ka ba jing kha na ubriu ka ba ong ha tu ka gospel Yohanes ikal nong beningkong ka de khot ka ba khat lai ka ba ong kumni ka penia phe ka de khot ka ba khat lai ki ba kha na ublei bat ki ba kha na ubriu ka ong ni iwei khat lai ka mot Yohanes ka nong beningkong de ka ba khat lai ka ong ki ba la kha om na ka snam ye ki te ka la kha arsien de shu na ka snam lim ni na ka mon ka do lim ni na ka mon ubriu re na ublei ka jing kha ka ba arsien de na ublei
Kabau Nicodemus Ukraine hang ni ong ban rung sekepok ke kemi ban kapan ka de ke jing kha ka manaka senam ka jing kha ka manaka do ka jing kha ka ban naublei re ka jing kha ka ba arsien ka Jisu Ukraine de ke jing kha na ka senam mde ke jing kha na ka do mde ke jing kha no breu re ka jing kha naublei usa ong Jisu Nicodemus usung klumar hak ta ka por ong kumno la ban rung biang sekepok kemi ban kapan Tian rai ngadan ru ka wei ke ni ke kom perkhat ke jing perkhat jang abang perkhat ke jing kliu Nicodemus ken Nicodemus ude nong hikai je ki jiu ude nong hikai u ba krau je ki jiu kun ngitip na ka khat ka si phau ni se puli la sa ne ka tayo ban wan ka bo Jisu ang me melong nong hikai je ki Israel mem syam phang ki ni ke ude nong hikai je ki Israel Nicodemus ti ude nong hikai ku breu bastan te ka perkhat hato unum so thu ke jing kran ke jong Jisu uang pun man sepang ban rung syek pok ke kemi ban kapan nenga perkhat ya Nicodemus Ukraine ka rukom kum ka Parsi ka la ban long ngasu perkhat le se umut ban ong kum ni na kum no tra yo briu bala temen dang la ban yo ya ka jing pen kala kum bangi su thu mo dan ki briu bang kum no u briu bala im ka pop lai pau sa pau snem udang la ban yo e jing kala ka bamut ban thau thmai biang sai sien udang la ban job ek to ka pop ubri bla nyo pho propose nem dang la ban yo sai sisi ne jingkala ka bamut ban long thamai biang dak muai bla kerni la te la khum ka bor ka pop ka bor soitan dang la ban yo ke jing im ka thamai ban long dak muai pan don ki ba kli ki ba perkhat kum taru te to mentangin poi sia ka dekhot ka ba bot ka dekhot ka ba san u Jisu ong kum ni u Jisu la ya thu shisha ngong hame limda khayo briu na ka bat no mensim la ban lej hapo ka himau ble Jisu pen sha shi shu pangata ka jing ong jong Nicodemus ong don kam ka jing kha na ka bat no mensim tengah ko ini pet khendiat ka jing mun na ka bat no mensim kamut mensim ni sotu ka de ka jing trei ka jong ble do mensim jong ble ka bobri la ban le la de ka na ka ta ka daw pitip ka jing kha ka ba thma ka jing kha ba arsien de ka jing le ka jong ble de ka kamba ka de ka miracle ka ne ka bobri la ban le la de ka de ka jing trei jong mensim bat u trei da ka jing pen khoj ka gan ka de ka dak ka ba kren chpang ka jing sat bat ka jing pen khoj nga ko an pen phai khendian na ma ka de ka jing kha ba thma ngi bai ka dur ka jong ka ha ka kom ka ba shai ba na du ka testament ka barim kren ka jing sat ka jing pen khoj ka ba ka jing Seino ka jong blay ka ne ka jinglong ka barim ka donut ka barim ka jing bujeli jong blay ai da ka donut ba thamai ba hapo jong tau breu bu yo mensim ba khu jong blay ba tau breu sakalalong ba e jong blay e hukum jong blay skutenat ka jong blay ka dur jong ka tala pil pana ka testament ka barim na du ka por ba blay kula ki breu ban thau thamai la ki jong ki breu ki jong bat ka ta ka dan Ezekiel kal nong ba lai phun riu ka ban puli ka to ka ni ki khot Ezekiel ka nong ba lai phun riu kani kalong balai pun pun dapat ki Bible jong pika keren pakai jing pen im pat ki Israel ki bela ayam ki pakai jinglong jong ki kata kapor Ezekiel bleu pen Ezekiel ki long ki sieng ki bam don jing bela terkhong ki skeleton reu bleu kwa ban pen im ki ong bleu ngan le kam ni ki uang ngan puli nadu ka tang nadu ka ba ar pusau ta habun le ka tau bleu ong le kam ni ong namar ngan sim ya phi na pedeng ki jai ben riu bat ngan ya lum ya phi na ki ri baro bat ngan wan lam ya phi ha ka ri jong phi hi chakmat kitu pinta puli hi ka keren ki ni ki bre ka pentingit ya ladi ki la pentingit ya kerteng ke jong ble ki pentingit ya la ka jong jing da ka pop tu ble un le kum nu ong da wan lam pe ka khot ka ba pusan bat ngan senret ya phi da ka khoj ka keren ke jing sat ki jing pen khoj ko de ka dak jong jing pen khoj ong sa pen khoj ya phi ngan senret e phi da ka khoj ka kren je jing sat ki jipun khoj nang ta ti phin long khoj na ka jakhlia jong phi baro bat na ki blei thau jong phi baro bat ngan pen khoj e phi jipun khoj ka ka ta ka ka de ka dak ka ba kren se phang ka jing sat ki jipun khoj ka khot ba phun riu bat ngan ai ru ka do nu thmai e phi bat ka man sim thmai de ngan bu ha po jong phi bat ngan khlawi ka do nu mau na ka do jong phi bat ngan ai ka do nu do a phi ong blengan shimi ni ka donut ka barim ngan IP da ka donut ka thamai ka tu ka donut mau ka donut ka bele persya u blai ka bam sutenat ke jong blai ka bam la ban pen hapo elade ki hukum jong blai
wangan sim no ai ketu ngan ai da ka wei pat ka batmai kalong thik si anuksa kumba bujli ketu ka kaset ka tape recorder kan da kadang don tu ka kaset ka barim hapo pitem ka tape kan rai shirwai kum tu hi phila ban ai rong ka tape da pitem kan rai biang kum jo tu ka tape recorder ju pi lani phila ban bujli jakap kadon hang ni phira na shoi kamera pi ka rai kum bai pintem kan rai kum jo phila ban le kumnu ban saj ban pun khu ja kar pitem kan rai kum jo da pi kwa ba tu ka tape kan rai kum bai ka jing rai jo ka pinyon no tu tho eject sei tu ke kaset ko we nga thep da kaset jing roi niam chu da ko we ka sutan mare tem la roi da ko we maka jing roi ka ba mi jo ka tiep ka shong tu ka bat don hapo ta kaset hapo pi ka jing roi ka jing long jo ka jing im jongi ka ba shabar bar khoi ka shong ni ka do nut ka ba shapo jisru kran bahas pangata ona ka do nut ubri ki mi ki bar ki jim bamman ka ba klim ba tu ka ba peniap ka ba kai kan thai tat kini ki mi na ka do nut pentingit ubri ka do nut ka tan rai ublei na do ka por ongan shim ya ka tu ka tan rai ka tu ka do nut ka mau ka bamla pen hapo ila di hikum jung blei ngan ai ka do nut ka thamai kani de ka dur jong ka jing khar sien ngi na do ne pen thamai ublei ubri umla ka tu ka tiep kamla le he kamla ka tiep ban pen kalai le manga nga eject nga shim da ka ya ka tu ka ba rem thep da thamai ha ka jing kha ba sien ka de ka jing le ka jong blei ka kam ka jong blei ublei uangan pen pej ba kini gid khot kat no sien chu ngan kemut ubleun le amde ma pi manga ngimla ong ble ngan sen rej pi sngam pen long khoi na ta ong ngan ai ru ka do nu thmai pi bat ka man sim thmai dengan bu apo jong pi bat ngan klau ye ka do nu ma na ka do jong pi bat ngan ai ye ka do nu do api pi un le uble ngan ong ble dal ale kam ta ong no ngan bu yu man sim jong apo jong pi un bu yu man sim ba khoi yani apo ngan bu yung sim jong hapo jong pi bat ngan penya je pi ki an jonga ti phin rakhi ki jing bisha jonga bat phin le ro ki dang la le kum ta hang ta pisa sutan nat hi hukum jong blei pisutan nat ki an ki jong blei da phila amat ekani ki jing kha ba thamai ka ta ka jing pen kala ka jong blei ka kamba jo ka jing thau thamai jong blei phin sa e yakani ka bible na ki kot bara khoi phin sa e ban duai ki men step pisutan ban wa yu blei pi pinsaraki pinsa skutenat iki jong blei nama dagan ka donut ka barim ka jinglong ka barim mla ban sutenat iki jong blei kan wan bi teng jong do teng iki jong perthei sudah te to na do kan ka pok la kren pa blei ong mensim jong blei un bu bat un saj un pen khoj da ka mula ong to kan saj ngan sen rei pi da ka ka khoj pin ong khoj ka kren ya ka ta ka jingle ka jong blei tengah kwa ban pen pi kat tu ni ki khot na kan testament ka thamai par ban pi baga bible ka kren ka jing kamba ka jing thau thamai uble ka we ka jing sat ka jing pen khoj ka jing trei jong ka bible ka tin ka jong blei kha na ka tin jong blei ban mun sim jong blei pen kam ya ka tin ka jong blei takan pulis i we ka mot ka city ka ban kong jong petros kalno ka ban kong ka khot ba athulai ni ba de kani ka tin jong blei ka pen kha pat engi ublei mun sim jo ublei trei da kani ka tin ka jong blei to ka ongum ni haba la pen kha arsin ye phi ong petros ki brio la kha arsin ong la pen kha arsin ni phi da kai la pen kha arsin ni phi om na usmbai ba sep reu bam sep da ka tin ublei ka ba im ba ka ba isa pi la pen kha arsin ni phi mde du sumbai ba sep kani ka tin jo blei ka de usmbai bam sep ki brio ki osngau ka tin jo blei ka trei kani ka tin jo blei haki mun sim ba khu pen kam ka white lam jo mun sim pen trei da kani ka tin jo blei ka ngam ka da nu pen kendu ki da ka tin jo blei da ka ta ka jing trei ki jo mun sim ba khu da ka tin ki jo blei sngap sai sin puli habala pen kha arsin ni phi ye ki bala kha arsin okum no now sembai basep henrai ubam sep da ka tin ublei ka ba im bat ka ba isa kasithi ka jong u jacob kalnong ba ningkong ka khot ka ba phra ka ongum ni okat ka khot ka ba khat phram le ka ba phra ka khot ka ba khat phra ka ongum ni da ka ba ula mon ngau bha ka ublei ula mon ngau bha ka jingle ka jong ublei ula pen kha yangi ska pen kha yangi kumno da ka tin ka jing shisha ba mangi
bangin long mangi ki kinja so ningkong na kita kijing thau jong pi da ka mon ke jong blai ka mon sko bha ke jong blai la pen khai ngi da ka ktien ke jing shisha kamut ka de ka ktien ke jong blai ka shithi ka ba ningkong ki korin kalong ka ba sao ngan puli ka khot ka ba khat san pe u apostle Paul ong kum ni ki bri po korin iwei korin sao khat san ong Paul kum ni namar la phi don shi pho hajar kinong hikai ho kris pen ban phim don bun ki kpa namar manga ken ngala pen khai phi hau Chris Jisu da ka gospel kini ki bri po korin ki osnga ka gospel ki osnga ka ktien ka jong blai ki nget ya ka pi ka trei kini ka ktien jong blai ki mat ya ka jingkha ka bathmai nan ta khaddu an pulis ka wei ka shithi shu Titus kalanong ka balai ka khot ka basan ka omni Titus lai san ulapen im yangi om na ki jingle ka hok ki bangi hi ngi la le raikat ba kum ka jing isnei jong u da ka jing sat ka jing kha arsin bat ka jing pen thamai uman sim ba khoj ka jing sat ka jing kha arsin ka penan kam ka jing sat ka ktien ka jong blai te da ka ktien ka jong blai da uman sim ba khoj ka jing trei jong u penan kam ka ktien jong blai ban trei ban wan ra hau brio ya ka jing kha ka ba thamai te tongin poisa sia ka khot ka ba bot ado ka khot ka ba rio ko ongom ni uji su pen sia shu Nicodemus kan mau Nicodemus ka te ka khot ka ba sia khmat ong kumnu brio la ban rung pat sia ka po ka kemi la ban kha biang u brio la temen rung biang uji su pen sia shu ka ta ongom no ka khot ban rio ong Nicodemus ya ka bala kha na ka jong ka do kalong do bat ya ka bala kha na ka jong umen sim kalong men sim ong Jisu Nicodemus mekren sepang ka ban rung sia ka po ka kemi ban kha biang sa sisien ka tu de ka ba kha na ka do ong ka bala kha na ka jong ka do kalong do henrei ka bala kha no men sim kalong men sim ka mut kum ni kan ka barung sia ka po ka kemi ka jing kha na ka kemi ka ba manga ma phi baro ngila amat ka tu de ka jing kha ka ba sisien ka jing kha na ka do ka jing kha no brio ni ong ka physical birth henrei Jisu ong ka bala kha no men sim kalong men sim ka jingkha ka ba arsen ka bu Jisu kren ka de ba khanu mun sim bat ka de ka jingkha ka ba kan jaman sim te taman pen pher khin dia dikini ba pen cha pen so to ka jingkha ka mana ka do ngiyo ru ka jing im ka ba kan jado ka ni ka jing im ka do pe nga kren nga ya nga yeng nga tre nga ta ma phiru ni bam ni di ni let ni wan ngiyo ka jing im ka ba kan jado te kum juru bangin im gaji im ka bagan jaman sen maka Bible kala kran sya ngala pen ip ka we niki ka bangi man wo briu yo habu ha ka pop ka jing yap ka bagan jaman sen ha bagan jaman sen uyam tingi im tang ka do kan ha ka jing im bagan jaman sen pa kam don ti ban yo ka jing im ka bagan jaman sen ni don kam namar ka jing kha ka bagan jaman sen spiritual birth in your spiritual life kum ba ka physical birth ka aingi ka physical life namar ka Bible ka kran sya Shithi skinong Ephesus kalong ba ar ko ban ko umno nilong ki bla yap no hayai ki pop ba kirengkang ki jongi te pi nilong ki bla yap no ki pop kirengkang bangin im ka jing im ka jaman sim dan kami ka jing kha ka jaman sim te ka jing kha ka jaman sim ka de ka jing kha na ka do ka ngamut ka jing kha ka ba sisen ka de ka jing kha na ka do ka jing kha ka ba arsien ka de ka jing kha no man sim ba ka jing kha na ka do ngiyo ru ka jinglong ka bakan jado ngala kren ngano ong sibun hang ni ngiyo e ka to mi ong ka jinglong jong Adam bla hab no kan ngala pen Bible study ka khaman shwa sa page ki to pen khamsha ngiyo e to mi ong ka fallen nature Adamic nature bar ka pau kum no ngiyo e kini tangan pule ngan sa pen kut hang ni mata ka singi Galatia ka long basan pe ngiyo e kini ka na ka jing kha ka do ka pau kum no to jinglong bakan jado jong hangi ngiyo e kini Galatia ka long basan khat ka khandai hapo ka do ka to jinglong ba ka do ka pau kum ni shabar ka e kata khat khat khandai Galatia san lo no khat khandai ka menta ki jingle jo ka do ki long ki ba pau jingle jo ka do ki pau kum ni Bible parang ki manifestations of the flesh ka pen pau ka manifest kum no ta ka pau kum no ki balong ka ba klim ka jingbam khoj ka ba le nuti ka jing mani blai thau ka jing ai ksut ka jing shun ka jing nia ka jing pihun ka jing bitar ka jing pat ka jing khlat ka jing pat niam ka jing bisni
Kejing buat, kejing dikiat hau-hau, bat kibakum kita, ter ruang. Hati yang tangi perkat kibriu bakan jadok, di tangi kibriu baklim, kibabuat. Ini dia kata, kejing bitar ru kadai kowe. Pi bitar sila, bitar kloy, klem sotu ela bitar. Ketua dia kejing long kabar, jong kadok apa kapau kum tu. Kejing bisni dia kowe. Teng-tengi bisni anu ya ro eki kun jiki wei klem ro ekun jo pila kum bisni no. Te yeng thamai paramajan bisni. Kitu dia kejing long joka kapau kum tu. Kejing bitar, kejing bisni, kejing pihun kituru kidai ki benta jong kadok. Tina kejing ka bakan jadok, ngiyo kejing long bakan jadok, kadok kapau kum ni barabor. Tiskam ani tu pina kejing ka men sim pinyo ewe. Ngan sasangi hang kani ke benta bang peni per jing long jo kadok bu so jo men sim. Ha kani ke tu ke jing long ke bathamai. Kadok nut ke bathamai. Ka nature ke bathamai ke boleh ai. Umi uso jo men sim, upen mi men sim de jong pi jonga. Skamo uso jo men sim atau pim ka komuni ulang. Arfu ar ke dekat. Henrei Hani peni per ka do bu so jo men sim. So jo men sim ulang. Hang ni ngako man hin tian ngako pen skap ba. Ka ong u so jong u men sim ulang re ji de khandai tali. Si deng bang ki so jo men sim ka Bible ka klam ong ki so. Pinda blaban page pi om basu bakla translate. Ngape ka Bible pareng ko ong jo the fruit ka of the spirit is ka. U so jo men sim ulang khandai li sembo. Kemut kalau kum tu so nyam tra. Nga ai pi tu so nga ai baro uwe. Hapot dan kendai lagi sembo. Umen sim bakoi bo penmi baro. Wa ai wei tu so. Ka bomut phimla arban jet nga kwa tang tu ka jing kemen, ka jing suk ngam tre ka jing jamnot phimla ban le amta. Mju penmi umen sim tau penmi uso jong baro uwe. Udan kendai lagi sembo. Uwe uso. Te phim kwa unu so uni umi lingba ka jing kha ka thamai ka jing kha ka arsian. Ui tau so jong sim. Udon ha tu ka donut ka thamai. Kalau gumno henrei uso jong umen sim ulong. Nhiều cái jing i, cái jing kemen, cái jing suk, cái jing shaslem, cái jing lesbun, cái jing bha, cái jing yaine, cái jing jamnut, ka bor halo ladi, kendai tali, upen mi ai uni weuso. Pi phim la banjit, bado nga tengah kwa tang ka tu ka jing suk ngam tre ka tu ka jing jamnut em. Upen mi uso baro khai. Kendai tali sembo ai weuso. Bat ka Bible ka uso jong u mensim. Balai ko ang ta kamut phimla penmi mapi la phila ban sei mapi num ong hiu so jong men sim ro rei mapi manga ngimla Nicodemus umla ban penmi so jong men sim kum ne ngan sakran bhai kan ning sabteng nang ni htai ban wan sapni badala di ngimla ban sei nu so wat persyang ban penmi nu so daladi phinumla la ban super tho rei ka pau hi hagno na ka por ba umdei so jong men sim nama daladi ngimla ude uso jong men sim ni yo en uso de ling ba ka jing kha ba thamai ha ka to ka jing long ba thamai u men sim jong ble bu wan ban chong ne po u im ma u ye ka jing im ka jong kris u im ha po jong ye ka jing im ka jong jisu u pen mi ma u yaw ni uso jong men sim te to ka por ka msha shi nga ha ni ka por kan sa nge tang hadu ang ne ba nang ni no nge pisawan biang ha ka ni ka tayo ka ban sngap ya ka ni ka Bible study kadi ka Bible study ka khaddo asa rangkat nga ko ban pendep ikani ka benta ka jingkha par sen ngine pej unu so jong musim ba khu umi bagi saya ter nang ni sekhmat kat bangila ban pendep ki khot ki babut na do ka khot ka ban riu to ka no ka balai gospel unis ter te hakdi ka pong sange hangni te hadu bangi de syam hakni ka wei ka tayo pan to bleun kerkhu undor rangkan ye pi baro nam ta ka buram ka jong blai amen.